Mo kata ma ka jubab mo iti samla me ro. Mar ba i don nongsit. Buno ro buno iti samla me. Lah ban rung, doktor? Oh, rung wan. Oh, ne. Te phi mut shim dawai ïa no? Ah, ino. Ta phi kyrteng kumno? Ah, kyrteng i Riew. Phi dei jait jait? Swan. Eh, ta ka. Jait phim tu sngew ïa te. Ka long shim thoi phi phim shu nang thoi ïa shu nang spelling ïa ta ka jait phi. Thoi phi ta ka jait. Tu sngew ta ka jait phi ka la sngew la bha. Sa phi sah no? Nga sah ha ïung. La jop phi de Riew. Mo ka shnong da ka jaka shnong phi. Shano phi sah? Oh, na Wah Sohmon. Ta katno snem ta? Ayo. 16. 16. Te phi sngew shitom kumno pat? Nga sngew bam ja ruh sngew bang ruh te doktor. Te ba la ei tip. Ta te hap donkam test ito. Ta. Ïa, ïa leit test pa. Shano doktor? Yes, te ap jingthoh mo ba. Doktor. Te te nga la dep test phi na dong sdang. Sa ap ma phi harud ngan sa ai nga te dawai ki shin ba mo. Ka long? To doktor. Khublei mo doktor. Te phi dei kumno pat bad ki bupang? Oh, nga dei shi samla phin doktor. Oh. Te ka biang la mai tu. Ïa phi ba phi ong dei samla te. Lum ta sngew phi hap shim noh ïa ka ban long pa. Namar ba phi ka samla me ka la armet man khulung ruh la ïoh lai bnai mynta. He? Kumno kumta doktor? Haba nga pat ïa shong pat ïa bakla te. Mat ka. Bad nga dang ïalang dang mynta shi bnai hui te ba ka tiew ruh. Kumno phi ong kumta? Ngam sngewthuh re. Mong pat ïa shong ruh bad ka. Ho kein doktor. Sngap ngan ïathuh kane ïa me ka long mui me ngan shu ai example me. Shu ai example me li sngap ngan ïathuh kane nga shiphang. Sien la don uwei u bru shait smat ne beh mrad ha shakhlaw. Shait rah beh da kloi me lei sien mrad shakhlaw man la ka sngew. Shait lei beh. Ta kawei ka sngew. U la ka ki eh me la ïung, u la barbaw eh ka lok. Nong shait lei beh mrad eh me. Tam u la shu mui mui kyrkieh me la ïung. Ka jaka bun rai ka kloi ki shim la stri me. Man ko eh khlaw. U mui kynsang kynsang tu khla. Ta ta u nongbeh mrad ko lem no sei dak sei dak stri. Sei dak sei mar poi jan de u la rap khum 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 tu khla me. Sei dak stri stri tham. Ta ta u khla me ong lem no u ïap ma ju ma sit. Ka bu sngew ngo kumno ta u khla ïap. Haba u sit dak stri. Ta batai nga. De ta te nang batai lot phi doktor imat la don buno re buno bu sit la shkring kyrdoh phi tharai sa ïap ro. Bu kata ma ka jubab bu iti samla me ro. Imat ba i don nang sit buno re buno iti samla me. He? Kumno kumta? Kyndit me. It's the motherfucking Eagle Double G.